Kwah ban pynshai ka long ba ïa kane ka skim JJM, dei ma nga na ka jingthung jied jong ka shnong, na ka executive committee, la jied ïa nga bad ïa u secretary shnong ban leit thew pita, ban leit peit ïa ki lain ban ai um sha man la ki thliew ïing. Bad ha kajuh ka por bad u engineer jong ka PHE na poh Umroi subdivision ban ïa leit peit ïa ka tyllong um, ban leit peit ïa ka jaka ban tih ïa ka pung ban tan um, bad jaka ban buh ïa ka top haneng ban pyndap um ïa ki top ban sam um sha shnong. Katba ha ka por kaba ki wan trei, na haba ngi la ïoh ïa u kontrak shuwa, na ngi la, u engineer u la wan ïalam ïa u kontrak, nga don ryngkat hi bad u secretary ba ngi leit pyni ïa kita ki jaka hangno ba ngi la thew, ngi la pynbiang ban leh ïa kane ka kam. Ngi la dep kdew lut na dong ha dong. Ha ka por ba une u kontrak u trei, barabor ngi ïa don lang bad ka executive committee. Tang ha ka por kaba hadien, hadien ba la dep lut baroh u kontrak u wan teh pat ïa kane ka um, na kane ka um kaba trei da ka KLEM project kaba pynneh pynsah ïa ka tyllong um. Ka shnong ka wan teh ïa une u paip. Naduh kata ka sngi ka khlem khot shuh ïa ngi sha ka executive committee. Ngam tip na kano ka daw. Haba ngi la leit dawa na u rangbah shnong ruh, u rangbah shnong um leh patiaw, u leh kum bym patiaw ei ei shaphang kane. Haduh ba ngi la leit kumba ong mynne ha khmat long ba ngi la leit sha ki pulit, la leit ruh sha PHE ban ïa pyni ïa ki kot ki sla kaba ngi don. Hynrei kita ruh hadien ki wan, ki dang wan teh shuh shuh, dang pynskhem. Ngi sha mynshuwa ki pyllait ïa kata kawei ka tyllong kaba rit sha madan ba kan tuid. Hynrei mynta wat ïa kata ka tyllong ba rit ruh ki la tan lang sha katei ka jaka ban tan um sha shnong. Kane ka pyni ba ka dei ka jingleh thombor, namar ba ngi long kiba duk, kiba bieit hapoh shnong. Te ki pyni ba ki la leh thombor ïa ngi. Te nga sngew ban kyrpad ïa u EE, ba u long u engineer uba pdeng jong ka Umroi subdivision, ba un phla markhmat haba don bad nga ha khmat jong u EE, mano ba leit kdew ïa kane ka lain, mano ba leit pyni ïa u kontraktor, bad no u leit, namar ba nga nga don naduh ba sdang haduh ba la dep leh ïa kane ka kam kum u nongpyni na ka liang jong ka shnong. Namar la jied ïa nga da ka executive committee, ma nga hi bad baroh ki executive ki don 12 ngut ki la jied. Kum ka jingpynshai, kane ka um ka dei hi kaba mih nangtei napoh jaka shnong hi. Ka lum ka wah ka dei ka jaka jong ka shnong hi. Tang ba kumba long sha kane ka thaiñ jong ngi, tip ngam tip sha kiwei ki jaka, tang ba sha kane ka thaiñ jong ngi, ki briew kiba don ïa ka pynthor kba, khamtam lei lei ka pung dohkha, ki ju don ka hok, ki ju tuklar ïa ka um na ka bynta ka pynthor, na ka bynta ka pung dohkha, ïa ka um kaba mih wat na ka jaka jong kiwei ruh. Te khamtam shuh shuh kumba ngi leh hangne, lyngba ka kot ka sla, lyngba ki document kiba ngi la ïoh lyngba u rangbah shnong hi, ka long ba ngin khang ïa ka um nangtei napoh trai jong u lum shnong, bad ngin pynwan shane sha ka pung dohkha jong ngi. Te nga don ban ong tang ita hi kum ka jingpynshai, ïoh ba ki don kiba ong ba ka um ka mih na jaka shnong, te ki lah ban leh katba mon. Ngi ngim boh ïa kata ka jaka, ngim kwah ban ong ei ei ïa kata ka jaka ba ka dei ka jaka shnong. Hynrei ngi kwah tang ïa ka um, namar ba ka dei hi lyngba u rangbah shnong uba la ai ïa ngi ïa kane ka um. Wei ruh ïa une u EE jong ka Umsning Division PHE. Ha kato ka sngi ha kaba ngi leit ban buh ïa ka jingujor, ïa ka jingpyrshah jong ngi, pyrshah ïa kane ka um kaba ki ïa tan nangne. Kum u riew rangbah, ha ka jingshisha u la dei ban kren da kaba sngewtynnat, ban ong ban sangeh shuwa, ban da ïa pynbeit shuwa, ban ïa shai shuwa, hynrei u pat de u ong pynban ba balei phi ïa pyrshah. Phi ïa pyrshah kumne ka mut lada jia ba don jingjia ei ei ïa ki briew ba dih ïa kane ka um, phi hap ban bah khlieh. Te hangne nga buh kum ka jingpynshai shisyndon ïa une u EE jong ka PHE Umsning Division, ba ngi wat la ngi dei ki nongkyndong ruh ngi tip ïa ka burom ka akor. Haba ngi pyrshah ïa kano kano, naduh ba sdang ïa kane ka um ngi la leit ban pyrshah, ngi la leit sha u ïing u rangbah shnong. Bad haba u rangbah shnong um sngap, ngi la leit sha ki pulit, ngi la leit sha PHE. Te kata ka jingjia ban ong ba lada ïa ei ki briew ba dih kane ka um, ngin hap ba khlieh ma ngi, te nga te nga ong ba une u i u hap ban pynshisha. U dei ban sei bad ka jingshisha. Te bad mynta pat de kane ka um kaba u la tan jubor halor ba ngi la leit ban pyrshah. Kumba nga ong ïa phi naduh mynne, kane ka dei kawei na ki main source of income jong ngi. Te mynta ngim ïoh shuh ïa kane ka um. Ka mut u khaw ha ïing jong ngi u la duna. Ngim don khaw shuh ban shet. U dei ma u ban ba khlieh. Kane ka pung kine ïa kane ka don ka jingshisha. Diaw mynsiem da ka jingsngewsih kaba ngi na ka liang ka ïing jong ngi ngim shu lah shuh ban batai haduh katno ka jingsngewsih mo, ka jingjaw mat. Ha kaba une u rangbah shnong jong ngi, u Bebet Nongrum, ryngkat bad une u EE jong ka PHE Umsning Division, kaba ki la ïa sdat jubor, ki la ïa tan jubor ïa katei ka um kaba long ka tyllong um jong kane ka pung dohkha jong ngi. Mynta kane ka pung dohkha jong ngi ka la duh um, ngim ïoh um shuh. Te hooid ngi sngewtynnat ba ki wanrah ïa kane ka development hapoh ka shnong ka thaw jong ngi. Hynrei kaba sngewsih pat de ka long ba kin shu wan knieh noh ïa u shuja jong ngi. Te kane ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang ngi kum ka ïing. Kane ka pung dohkha ka dei kawei na ki source of income jong ngi. Ha kaba da kaba ai khwai, da kaba die ki dohkha ba mih nangne, ngi ju ïoh kamai 10, teng teng 15, don ba ngi ïoh 20,000 ruh ha ka shi bnai. Te mynta naduh ba ki la tan noh ïa kane ka um, kane ka pung dohkha jong ngi ka la dkut, ym don um shuh. Te kane ka kamai kajih jong ngi ruh mynta kam don shuh. Te tang ita hi na ka liang jong nga sngew mo ba nga buh ruh kum ka jingkyrpad lyngba kane ka media ïa kane ka synjuk jong ki rangbah shnong ba da kaba burom mo, kaba request ba phin sngewbha ban pynshai lem ïa une u rangbah shnong jong ngi ba u dei uwei na ka member jong ka synjuk jong phi ba u la leh donbor ïa ngi haduh katne. Kane ka long kum kawei na ka jingthombor ïa ka hok long briew man briew jong ngi.